Kajing nang yakun jong gidikot kaseng KSU ha Umsning Circle ban penlong da ki lempung ilekai football nak benta ban penlong ya ki khun samla bat ki hebret ki badang sedang ban he ban san ban laj nak jing penlut kai ya kapor bat ka jing pensrwa kai ya kapor jong ka jinglong khana bat ka jinglong samla kala nang yai beteng na kapor sa kapor ha padeng jong ka sorit Umsning lapan kre ban penlong ya ka lempung ilekai football ka bahe kat ba sa ki shanat trikam ba pher lane ki unit lapan long dagi lempung ilekai football ki bakam pedeng gajing penmang ya kasong pisah Henry kajing temu gadai halor kajing bersiang ban pun sungtu ya kipai ba kathany ban tip halor kajing sniu jong drugs ban it ya kajing ilekai kenang bakan don galaway ke badan jengkermen haga khatsau trik unopra hajar arpsau kinong ilam jong seng KSU Umsning Circle kilal hej ban hiar jok shenong solaj hari boy district nag benta ban penhap perdano ya ke lempung ilekai football jong ki hebret ki bahapo khatsau snem karta Hagane ka jing ilekai final lane ka jing ilekai banyakni ikanam ladu jong ka lempung ilekai hapdeng ki arteligi kenhon jong ki hebren ki bakenthop ya ka kedok hati sports club persya ya ka combine junior hagane ka jing ilekai final lane ka jing ilekai banyakni ikanam ladu jong ka lempung ilekai jong ki hebren ki kenhon ki balai ilekai hagane ka final ki kenthop ya ka kedok hati sports club persya ya ka combine junior Watla kamadan ilekai hagane ka shenong kamdei kamadan kamalabyang Henry ki hebret nagiti ki arteli ki kunhon ilekai kila sei ila ki sab ilekai jongki bat namar ka jing ilekai ka long bay khat bha padang ki arteli ki kunhon ilekai jongki ki hebret bat bakim syam lala bani thep kol lapan long da ka jing shoot tie breaker haga bokon jong te ka jing shoot tie breaker pan ka combine junior kala ra ka nam jing job dak ba penrem no ya ka kedah ti Nalor ki nong yalam jong ke unit jong seng KSU ki balai don lang hagane ke jing penkut ya kene ke lempung lai don lang ru presiden ke Umsning Circle usamla Lester Nongbet kabalong ru hage jing don lang jong secretary ke circle usamla larap lang Nongbri lembat ki kiwe Kabadai kajai penreu jongi kan pois kabadai bat lada phi kum kilawai jong kajai penreu lada phiya chakalenti kaba khoru khoram kajai penreu jongi kan pois kaba khoru khoram te tang dei ni kentien phide ban sung thu shai ba haba phiyat phiyeng haba philet phiwan pen tengka yala de pen pharna yala de ha ka jing em ju phi ka baman laga sngi khanang ba kajai penreu jongi ru kan pharnai te khendian haba poi bat haba phai sa kam lakai football kum bangi tip ha ka por manswa ka kam lakai football ka dei tang ko hubi ka bagi ong ka jing lakai sotanat pingi khmi nan tiru ban ka dong ka than mahoti leng ba ka interest tom jumpi ngin mi ki hap ki baret ki ban poi sak tai ka thom te tang ding ni kin tien ngai khublei kulum lang ya baro ki samla ki long kmi ki rang ba ki ban dan benta ban punur long ya kan ka tormen bat ki khmi lenti ban aliang ka KSU nakapor sa kapor ban na usnam ngin penlong ya kan ka tormen ya kum kini ki jajing ilakai nang ba maphi ki hap ki baret kinyo ban sei la jong ki sap ki phong nakabanta ban pen kiu ya ka jing em ko jong phi kane kan todong kade ka we kalat kalenti ka banpli ya ki knaret lane ki rudon sap napo kane ka snong ka thaw jongi bat hagi we ki bentaru ka baki yele kai kade nalaying ka ban kong hapan sedang ka ka ban kaliang jonga nga kwa ban kentu kan thame phi ki haparin ngatharai babun na phi hide ki da school denam phi ki player na school em kumbalong ba mane ba kirayo ki result don gibom padyo ki result Henry haba pidon agano ka thong ka benta ka ba agaliang jong phi kwa ban ku sha franch khamat hide ban kan mau tanga na ka we ka bang kwa ban ku phi haga juk jongi ka ba menta babun ki khna ki balik pule shabar kimi na laying kingop
haki jingdi penpuat bat ki jingdi ki basniu khantam le haki ni kisi bamantang yo i bo drop sula jele ontang hasot andre ulapar hadu inong kendong kiken cerot jong ane kadong bagat tanjung kane ni ko we ka bapat sniu bah ya kalong briu mambriu ka jong pi ki hep ki barit wat ki ramba kilong kemilong pa ada kimla ban te lakam lane ban hikai ya lagi jong ki khun Henry mapila da pimdon da gamon ka baskem gamut kane kanwan ra e ka jingjot e pi lada pi I ya ka spot gamut pi I ya ka jingim na jong ka spot kalong ka da wai ba na ka banta ka jong pi lada pidon ka jingmut ka baskem lada pidon ka jingmut ka barai kut ya lada kumno ban ki wal ka spot pinlai na ki jingdi ki basniu Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai